Menteri Kanot Shillong Constituency ba Adalbert Nongrum nega janmit ulalej bani kandu yau Menteri Ketanat GAD ba Sostene Sotun bani keren hakabai de be kijingtei thamai biang lani manpan bha ya ka Meghalaya House Velor Spring of Hope. Haba keren sikalat pathai kubor uba Adalbert ulapan pau ya kijing donkam bani keren kumkamat kabak kongsan ulong ba ha kijing lej ban sya sumari ladi ha Velor ulalap ba curi peru ya katei ka Meghalaya House ba lalap peru ba katei ka yingsa kalator bat kabom don syu kijing singai. Krisibun Fiki Palo press media. Ngoni kadu I Minister Jongka JD. Halo ka isu Jongka Meghalaya House apo Velor. Agani kalong kabangas mo dongkam palat mangis kay bubun ki saki kita. Mar kumo apan pau manakani bangwan cakop lidi ngayo ban saki ngayo ban witness ya ka jinglong Jongka present existing building. Mo kabalator bar kabam don ju ta jing singai bar haju por kalong ba ngalawan ra ru ya ka ni ka ju ka issue mga kli po autumn session last autumn session ba kanu ka jing register jongki nongpang ti kalong ba jing penpau nong minister in charge kalong ba kede aspa khadar jing register jong arsenam arjar san wajar apsan ti akaju hi ka senam ngakli tengok kan no pat ki ba sya dinai no ba sya kantai no kalong kumba sispa khadar ba sya dinai ti kani ka panpau wala dong kam kerki hoi mari kani ka existing building ka don jingsha tang san apartment ki divide artli tu kalong sipo total jumki general patient but artli ki VIP room ti masudai hi ban kentu lembau JD minister ba ka government kan le kan come up immediately with a new proper building structure khang bakani kan landu ka parking place ka babiang ki facilities ki babiang na ka banta ki nongpang mar ki nongpang ile chithi particularly kalong sitish po Velor ka David Tip trang ka banta bapang bistom dei namta bakile na ka banta ban soba ani mari sightseeing jadi halo tanong rim ngaru kumu woi na plenty responsible representative ngasudai hi taman syu ai jengmut ngasngo ba kanum patbiang hoi kumu opposition ban syu kantho kata kanum biang ndai kadon kapor ya bang hapan ai jengmut kadon kapor hapan kantho kadon kapor hapan ai ka jero ida kadon kapor mung hapan ai ka ketiga mon ti kalong nakabanta ka welfare jong ki general public kamtam ki patient tu mapan pau halor ka jingdong kam jong thika jaga kamle ke jingkwa kadi ke jingdong kam amar arpoi tli kisnam la ya du bodon kani existing structure mata ko old structure han thi po Meghalaya House Velor ti ngai bakam serve shu tar nagarau dongkam ya ka new building rolong proper planning kabron ka parking kabron wifi barang ju poten biang ka facilities kabon kamut pa ngalapan pa ru po city bangim dongkam ya ka luxuries ka nongkai ka ki kamera deluxe mo ngin dongkam bro ka ba laban serve kam tam ya kinong pang namar kidon ki ba spend time lamba ka jing sto mo jong ki panai ba don ru ki snap ti kalong ki namar ka dawa jong ka ji dawa jong por wala dei jen bang yo ka proper care health care ka ba piang po state ngin dongkam manage ti wa mga ko ngom ikmat ngom dongkam manage ti namar kata dawa ban urge ru ya ka government lamba JD minister ban wana no immediately yani ka new building ka dongkam kerke kamalong ka jing mantoi kham tam pi ka kantin spring of hope di ban bat ya ka di ban pene ka mo ngam kwa bakani pakan kala kata ka source of sorrow wana ka banta kinongpang jadi halor tanong rim but kum uwi na pring no responsible representative ngamdon i ngadon tang tulop ka scheme tinga sngo ba kathir gamde ya tambali sumari te ki brio na constituency dani badai ki brio ki basumar na kiwe par ki banta jong jala Meghalaya ba kidon ki bakli bang i po social media bogale ba dal bor habli ai te ka scheme ka ba ka bai dei baka 19 jaw nomor 17 Shillong constituency blun hab ira po Velor kamde bang ira ikani po Velor hospital ngara ikani po Velor Meghalaya House
kani kalong taban syai par ngadong kam juba bro nak basyai khamtam nak banta ki real name nak banta ki real account timbe nam ta ki fake account nak ki fake name kabang akwa ban basyai kalong beli ladang ai kita ka ladang teruai ta pisah san pulak mo syaka JD department nak banta ba kalong si banta ngayo berkontribute lang kumboy na pring nomik khmat amar kamdei kumo ong ifi kamdei tang kipu na po constituency balik ban sya smar kani kalong si banta kabalong si banta ngayo ya kaban kata lem khamtam ki produk prasna bar khamtam ki citizen jong ka jela Meghalaya tibat ngatrua ya kani kasan pulak amar kumba ngalapan pau ba hoi ngadon tang tulop bar ka scheme ti ngasim ya kani kalong ngasim pa ba ngais pa ba ako anbu ko jengli hatu long ka pop si kadang ngasim ta ka scheme na po constituency man ai po velor Meghalaya House kalong ka pop si bali kalong bakala si mo tinrei kani ngasmo ba kumwe na preng no mikmat ngayo ru ikaban ai ka tiga diang tiga mon amar kani ka jing offer ka jonga ka jing terwa jonga kamde ka first time men bang along MDC apo district council menchua along concern ba na ka banta ka boundary tiba ngajupan pau apo ka yeng darbar thawa jong district council ba kumnu kum ki primary ira rangyo ya ka ban dekat no mo neka scheme ko bangidon let's say san phawajar morway UMLA namut lai phongut ki MLA ngidon sorry amut lai phongut ki MDC apo ka yeng darbar thawa jong district council ki HDC temut lada ni khailang pat rangi dekat san phawajar karuan kharsanlak pang nala pan set up ya ki developmental activities haki haki sensitive area kamtam ki area ki belon ka dispute kadang bangina man penne pansa ya hok long trai kamtam ka khando siap tingani kamde ka first time ka bang terwaru yang ni ka san pulak mo tindai kani rumah sudai ba kanong ka jing sarong ya ka constituency haka kerteng jo constituency mde haka kerteng jo mali haka kerteng jo constituency 17 North constituency mala bu ka jing tho mala terwa sya Mr. Padaburam jongka JD department tengah ia ka jing start jongka department kumlokan penbiang ya ta ka ngamut ya kita banta ha bangar man la ban fulfill ya ka procedure ha ka bedai kumlo ban pendap ya ka ban pendap ya ka procedure na banta ka kani ka operationalize si banta ka bolong ka contribution ke jonga